Jingpule na kita peningkong Samuel, kalanong kabakindai kadakod iwe hadu saw, kalinyo hadu katkindai, bat kalanong kabashipo kadakod iwe. Ladon hapadeng ki Benjamin, uwe ubriu ubakarteng ukesh, ukun u Ebil, ukun u Zeror, ukun u Bekorad, kun u Apia, udei u Benjamin, bat ubadon spa artan. Une uladon ukun ubakarteng usol, usamla ubabhabriu. Habdeng ki Israel omdon briu ubabhabriu kumma u na terpeng sheneng ukamjrong banya kinu kibriu. Lajia ba ki kada ukish ukpa jong usol ki laja. Kumta ukish ula ong ha usol ukun jong u. Yalam uwe ushakri bat me yeng kilet wat ya ki kada. De kila shang kaleng karilum Ephraim, kila yat ling ba kari Shalisha, Henry, Kimshem Yiki. Nangta kila poisha kari Shaalim, Hangtaru Kimdon. Kila yat ling ba kari Benjamin, Henry, Kimshem Satya Yaki. Haba u Samuel ula yoi ya usol, udrai ula yathu ya u. De une ubriu bangala yathu yapi. De mu uban sasenshar ya upa jonga. De usol ula ledshajan u Samuel haga kerdop bat ula ong. Smobhase yatu yanga hae kaying unong yo I lupa u Samuel ula jubab yo u. Ngade mga unong yo I lupa kilet shakman sha kajaka kentang. Menda kasngi pinya bam bat nga but enda minstem ngan sa sha wa pinlik no but ngan sa yatu artat baro kat badon ha ka jingmut jongpi. De u Samuel ula shim shisendan ka umpnyang bat ula the halor ka kli jong u sol bat ula do yu u ong. U try u pensle yapi banlong usim halor upat Israel. Pinsa senshar halor upat utray but pinsa pelat yaki na kakti kinong shun jongki baro saudong. Kane kan salong kadak yapi ba utray ula pensle yapi banlong sim halor kahok kenti jong u. Ktien jong utray. Kasam arpaway kadkod iwe hadu Henryu. Usim urisa kmen atray bamela shan bor yu u. Ha ka jingjob bamela ay katno ushat kmen. Mila ay ya u kat bakwa kadot nut chong u. Memshem la kentat ya ka jingker pa chong u. Mila wantan yu u da ki jingker ku ki bakraw halor ka kli chong u. Mila pinpong ka pangsngak siyat. Ulapan ka jing im na me ti mila ay yu u ka jing im ka bachlan kisngi ki bashi junom. Da ka jingirap chong me ulakraw buram. Mila ay yu kanam bat kaburom sim da shisha chunom mente jinkerku halor chong u pamedon bat u usngokmen shi katde. Ka gospel kat gum u Marcos bakuit kalanong kabaar kat kot kat lai hadu kat henyo. U Jisu ulalik pai biang sharut kaduriaw Galilea. U bat belin ulawan siya u bat ulastang banhika yaki. Kadba unang yad ula yoi ya ulebi ukun u Alpius ba usyong ha kaying krong musur jong u. U Jisu ula ong ha u do but yanga ulebi ula yeng jod bat ula but ya u. Kam hadin haba usyong bam haying ulebi buon kinong krong musur bat kinong pop kilaya syong lang bat u Jisu bat kisenran jong u. Kilaya don shibun kiba yabut yu haba kistat an kiba lalong na kiparisi kila yoi ba u Jisu uyabam lang bat kini kiriu bian bat kinongkrong musur kila kili ya kisenran chung u. Blei siya uyabam lang bat kinongkrong musur bat kinongpom. U Jisu ulayos ngo tiyak yaki bat ulapai ktien. Kibakot bakya kimdan kam ya unong penkya. Henry tangki bapangkin, ngamshem lawan bankot yaki bahok, Henry yaki bapom. Ka gospel jong utray.